lah shuh ban bat ïa ka kam. Bad tang katto katne hadien ngi la ïaid shakhmat. Bad hadien shi snem duna u Bah Ardent ngi ïohi ba u la wan kynbas hangne ha Sohiong. Bad u ong kumno? U ong ngim shaniah shuh ïa ka party Riewlum kaba shu wan pyrta ïa jaitbynriew tang ka por election. Mar shen dep ka election ki la mareh sha ka Congress, ki la mareh sha ka party BJP ban ïa form sorkar. U ong dei tang ka party Congress kaba biang tam. Bad u la ong u Bah Samlin u la shet ïa nga, la ong hangne. Hynrei nga ong ïa phi paidbah, une u rangbah uba la kynthoh ruh ïa nga ba uta u Suri Kup Snieh Langbrot. Nga ong ïa u, une u nongïalam u dei u lembit. U lembit. Ha kawei ka por la khie kawei hapdeng ka jingïaleh ki 30 mrad bad ki 30 sim. Kane ka jingïaleh katba ïaleh sha jop bad ki mrad, une u lembit u la leit sha ki mrad u ong, ko lok, nga dei u mrad kum ma phi. Nga don u shñiuh, nga don ki bniat kiba dep. Hooid, nga don ka thapniang, tangba ngam don sner, nga dei u mrad. U la long paralok noh. Hadien ka jingïaleh ki 30 sim ki la jop ïa ka jingïaleh, ki la pynher krat ïa u 30 mrad sha khlaw baroh Blai. Bad mar kumta une u lembit u la kylla noh u ong. Bad u la leit sha ki 30 sim bad u la ong, ko sim, nga ruh nga dei ka sim kum ma phi. Namar nga don u shñiuh kum ki mrad, nga don ka bniat kum ki mrad, tangba nga don ki thapniang kum ma phi. Kumta nga dei ka sim. Te kumta ka jingsneng hangne ka ong, mano ban shaniah ïa uta uba shait kylla ka tdong ka tdong, ka khlieh ka khlieh. Te mano ba kylla tdong ba kylla khlieh? Ym dei Bah Ardent. U mih na kawei party, u ong ka kane party nang don UDP, u ong ka jingbha la palat. Da la mih na UDP, u leit sha HSPDP, u ong dei tang ka party HSPDP kaba don ïa ka nongrim. U mih na ka party HSPDP, u leit sha ka Congress, u ong kat ka Congress ym don shuh. Da la mynta u ong dei tang ka VPP, kiwei kiwei kin ym long. Nga ong ïa Bah Ardent, ko khlaiñ la thang, jwat la bam, san rympei ram dorbar. Ha ka kot! Ha ka kot! Kumta ki nong Sohiong ki kham stad. Kaei kaba u kynnoh ba jler ka jingpynshai ïa u riew rangbah mynta phi ïohsngew. U leit hangtei hapoh shnong Nongkhlaw. Khot meeting ym don ba wan ki Nongkhlaw. Bad u la pyrta u ong, ko Nongkhlaw, ko ki nong Nongkhlaw, balei phi ïa snieh doh katne katne? U leit ha Mawlai pyrta u ong, ko Bah Teibor Pathaw, balei me ak MLA jubor? U wan ha Sohiong u ong, ko Samlin, balei me jler? U kren ha ki social media u ong, ha ki jingkynbas election, u ong ki nongïalam balang kiba basan, basan kiad. Te haba kumta mano ba jler? Ym dei une u jrong thylliej. Ko Bah Ardent, u Bah Samlin ruh dei nongïalam. Ym dei ba nga tieng ïa phi. Kum u rangbah, kum u khun dap shynrang jong ka kmie, nga ïeng ban pynher ïew, ban pynrem ïa ka party VPP hapoh ka jingïalam Bah Ardent. Paidbah, nga ong ïa phi, wat tieng wat smiej. Nga ong ïa phi, wat tieng wat smiej. Une u Bah Ardent u dei u khawpud. U ïalam ban ïakhih hapoh Additional Secretariat ïa ka reservation policy. Phi tip, hynñiew sngi sa thngan. Bad u la ïakhih ruh ïa kane ka jingweng ïa ki officer jong ka Lokayukta ba la shongthait. U la pynkhih win ïa ka surok baroh kawei. Bad nga dang mutdur ka assembly te ka shu pynthei ïa une, wat ka surok ka pynthei. Hynrei da poi ha assembly kum kren ei ei. Kum une u briew phi ïa ngeit. Namar nga ïohi u Bah Ardent bad Mukul la dei naduh katu ka por. Te mynta ruh nga ïohi ba une u Bah Ardent u ïakhih ha surok. da poi ha Assembly ïa ka issue Bah Ardent la kren da u Mukul Sangma. Te hangne ka pynshisha ba ka TMC bad ka VPP bhai bhai. Bhai bhai kine. Na kata ka daw nga ong ïa phi, ko ki nongshong shnong, wat shah lam bakla ha kane ka kynti kaba mynta. Te kumta ka por ka lyngkot, nga khot nga wer ïa phi kum ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency bad kum ki nongkyrshan ba ïeit, ïa mih paidbah ha ka 19 tarik ban ïa thap ïa ka vote kaba kordor ka jong phi ha ka symbol jong ka kot ha i Dr. Ampareen. Ka jingjop i Dr. Ampareen kan dei ka jingjop ka jong ngi baroh. Tang dei dei kyntien ba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun. To, khublei shibun ba dang ïa ka jingkren jong phi. Nga ngeit ba ma ngi kum ki nongkyrshan ngi ïoh mynsiem.